jingjied ïa ki nongïalam na bynta kane ka body of command jong u snem 2026 haduh 2029. Te ngan sdang shuwa na ki post kiba phin don ruh jingïapartes, kumba ngi tip hi ba katba ngan khot ïa ki kyrteng kiba la shah jied, kiba ki official shong. Te ngan sdang shuwa na post of president. Te ha kane ka jingïaleh ngi i ba shibun bha kiba ïa thep kyrteng, ki nongkitkam jong ka seng na ki unit ki circle bapher bapher kiba ïa thep kyrteng ban ïa file ïa ki nomination jong ki ban ïakhun ïa ki post bapher bapher kiba don haduh 10 tylli. Te na ki 10 tylli kumba ngi tip, lai tylli ki post ba don kiba ïaleh pyrshah, don tang iwei i nongthep. Bad hynñiew tylli pat ki post ki don haduh 35 ngut ki nongïakhun, ki nongmih shakhmat, long ki nongkitkam jong ka CEC jong u Director of Command. Hynrei kumba ngi tip hi ba kam lah ban long ba baroh khoit kin shah jied lut, namar ba kin shah jied bad kin jop tang iwei. Hynrei ka jingmih shakhmat jong phi ban shim ïa ka nomination form, kata ka dei kawei shuwa ka jingpyni ïa kata ka mynsiem jong phi ba phi don, ba phi kloi ban mih shakhmat ban trei na bynta ka bha ka biang jong ka shnong ka thaw bad khamtam jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei lyngba ka seng KSU. Ka jingmih jong phi shakhmat ka long ruh ka pyni ïa ka jingshlur jong phi ban bah lyngkor bad ban kitkam hapoh ka KSU kumba phi la don mynta da ki bun bun snem. Phi la ïasngewthuh, phi la ïatip, kam dei ka kam ba suk. Ka dei ka kam kaba eh, kaba donkam ïa ka jingïaishah, kaba donkam ïa ka jingïaineh skhem, kaba donkam ruh ïa ka jingshlur ban shah ïa ki jingeh, ki jingtyrha kiba wan man ka por haba don kano kano ka jingïaleh na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Te ka jingmih jong phi shakhmat ban shim ïa ka nomination form, ban file ïa ka nomination jong phi, ban ïaleh ïa ka election, ka dei ka jingpyni ïa ka jingshlur jong phi ban mih shakhmat. Te kata ka mynsiem jong phi hi ka dei ban ïai don hapoh ki dohnud ki jong phi. La phi poi ne ym poi sha ka thong, la phi jop ne phi shah jied ne phim shah jied ha kane ka election. Te kata ka mynsiem ba shlur, kata ka mynsiem ban mih shakhmat, ban bah lyngkor, kan ïaineh hapoh ki jingmut ki jingpyrkhat hapoh ki dohnud ki jong phi. Te ha kane ka por ngan sdang shuwa na ka post ba heh ruh jong president. Te kumba ngi tip baroh khoit hi ba i president ba thymmai jong ka seng mynta ka snem 2026 haduh 2029 la jied, la ïoh mon baroh khoit ïa u samla Raymond Kharjana. Te nga khot ïa i ba sngewbha. Ka post jong General Secretary dei i mon ban ïa jied ïa u samla Reuben Anderson Najiar, te nga khot ïa u. Ïa u Vice President dei i mon ban ïa pynkhamti ïa kane ka kam ha u samla Pynkmenlang Sanmiet, khlem don kano kano ka jingïaleh. Te nga khot ïa i mon. Ha ka post Assistant General Secretary, ki nongïaleh ki don arngut, kata samla Melajit Khongbuh bad samla Pynshaiborlang Rani. Te samla ki vote baroh khoit ba la thep ki long 4639, bad ki invalid votes ki long 34 tylli. Te Melajit Khongbuh la ïoh 1722, bad i samla Pynshaiborlang Rani la ïoh 2823. Te Te la pynskhem ba i samla Pynshaiborlang Rani i long i Assistant General Secretary ba thymmai jong ka seng mynta u snem 2026 haduh 2029. Te nga khot ïa i ban wan ban shong. Poi pat sa kawei ka post ba donkam bha, kaba kongsan kata ka long ka post jong organizing secretary. Ha ka post jong organizing secretary, ki nongïashim bynta, ki nongïaleh ki don saw ngut. Kata u samla Clean Star Shabong, samla Hopeful Born Mawnai, samla Nangri Kupar Malngiang, samla Samuel Shabong. Bad kiba thep vote hangne ki long 4645, bad ki invalid votes ki don 54 tylli. Samla Samuel Shabong la ïoh 410. Samla Nangri Kupar Malngiang la ïoh 682. Samla Hopeful Born Mawnai la ïoh 1594. Bad samla Clean Star Shabong la ïoh 1905. Te samla Clean Star Shabong la long organizing secretary ba thymmai mynta ka samoi treikam 2026 haduh 2029. Te nga khot ïa i sngewbha ban wan. Kawei pat ka post kaba dei bad ka samla pule bad ka thaw ka tar, kaba dei ka post jong education secretary. Ki nongthep ki long 4658, bad ki invalid votes ki don haduh 59 tylli. Samla Samuel I Nonglait i la ïoh 329. Samla Nangshngaiñ Bhalang Lakiang la ïoh 575. Samla Andrew Gary Dkhar la ïoh 845. Samla Robin Nestar Nongrem la ïoh 1000 votes. Bad samla Elric Harjana la ïoh 1850. Ïa ka bynta, bai samla Elric Harjana i la long education secretary ba thymmai jong ka KSU mynta u snem 2026 haduh 2029. Te nga khot ïa i ban wan shane sharuh ban shim kane ka jaka shong. Mynta ngi poi sha ka post Information and Publicity Secretary jong ka seng. Te ki nongthep vote baroh ki long 4758, bad ki invalid votes ki duna ki long tang 47 tylli. Ka jingïakhaid, ka jingïaleh ka long kaba khaid. Te samla Shelkitbok Kharbani la ïoh 638. Samla Jeremiah Pothmi la ïoh 687. Samla Michael Mawa la ïoh 976. Samla Sandy Sohtun la ïoh 994. Bad samla Pynshai Kupar M Dkhar la ïoh 1416. Te ka bynta bai samla Pynshai Kupar M Dkhar i la long u Information and Publicity Secretary thymmai jong ka KSU mynta u snem 2026 haduh 2029. Te nga sngewbha ban khot ïa i ban wan kiew sha sha. Ngi poi sha kawei pat ka post jong Office Secretary. Ki nongthep ki long 4717, invalid votes ki don 95 tylli. Hangne ki nongïaleh ki don hynñiew ngut, samla Denison Nongkluh, samla Edmund Marboh, samla Gary Mawlieh, samla Mankhrawbok Marbaniang, samla Pynshngaiñlang L Lyngkhoi, samla Walam Kupar Majaw, bad samla Wanmi Shai Khongjok. Ki don haduh hynñiew ngut ki nongïaleh ha kane ka post. Te samla Wanmi Shai Khongjok la ïoh 168. Samla Walam Kupar Majaw la ïoh 274. Samla Mankhrawbok Marbaniang la ïoh 503. Samla Pynshngaiñlang L Lyngkhoi la ïoh 526. Samla Edmund Marboh la ïoh 559. Samla Denison Nongpluh la ïoh 892, bad Samla Gary R Mawlieh la ïoh 1760. Samla Gary R Mawlieh la long u office secretary ba thymmai jong ka KSU na u snem 2026 haduh 2029. Te nga khot ïa i sngewbha ban wan kiew ban shong sha shnong. Mynta kawei pat ka post na bynta ka sports and cultural secretary, ki don haduh saw ngut ki nongïaleh. Kita ki long Samla Bodonbok Malngiang, Samla Eric Anthony Nongkynrih, Samla Gerald Ford Langstieh, bad Samla Kevin Nelson Wanrah. Ki nongthep vote ki long 4644, bad ki invalid votes ki don haduh 110. Te Samla Kevin Nelson Wanrah ki la ïoh 307. Samla Gerald Ford Langstieh la ïoh 659. Samla Badonbok Malngiang la ïoh 972. Bad Samla Eric Anthony Nongkynrih la ïoh 2597. Te ka pynbna hangne ba Samla Eric Anthony Nongkynrih i dang bat hi kum u Sports and Cultural Secretary jong ka seng na bynta ka snem 2026 haduh snem 2029. Te nga khot ïa i sngewbha ban wan ban shong sha shnong. Mynta ngi poi sha ka post kaba khatduh, kata ka long ka post Environment Secretary. Ki don haduh phra ngut ki nongshim bynta. Kata ka long Samla Badonkupar Kharmalki, Samla Bankherlang Mukhim, Samla Basuklang N Khongwar, Samla Kevin Phrangsngi Nongkynrih, Samla Pynbiangbor Kharsyntiew, Samla Samuel Kharbani, Samla Shining Star Kharpikiew, bad Samla Wellborn Nonglang. Ki nongthep vote baroh ki long 4652, bad ki invalid votes ki don haduh 129. Te Samla Kevin Phrangsngi Nongkynrih la ïoh 302 vote. Te Samla Wellborn Nonglang la ïoh 312 vote. Samla Pynbiangbor Kharsyntiew la ïoh 350 vote. Te Samla Basuklang N Khongwar la ïoh 367 vote. Samla Bankherlang Mukhim la ïoh 505 vote. Samla Samuel Kharbani la ïoh 550. Samla Badonkupar Kharmalki la ïoh 575. Bad i Samla Shining Star Kharpikiew ïoh 1572. Te nga pynbna hangne ba i Samla Shining Star Kharpikiew in long u Environment Secretary na bynta ka term 2026 haduh 2029 na bynta jong ka seng KSU baroh kawei. Te tang kine ki